Ka River Owner and Fisherman Organization, kalayo ban penlong ya ka journal meeting kom awareness program, haka karsal terik November arajar arpusan. Haka tayo ka meeting, laya don ringkat officer na ka Fisheries Department sa West Kasihil, laya don ringkat ru ki staff na ka office jong video rani korplap, laya don ringkat ru ki rangpa shnong, na ki shnong kiba markup jong kawa river. Laya don ringkat ru ki presiden bat kin dikot jong ki seng mahalang kum ke HYC ke hito bat ke HNYF hakatay ka meeting layo ye ka jingkren na officer layo ru ye ka jingkren na secretary jong ka organization ubal ay ye ka jing batay ka basyay ye ka jing tmu bat ki kendon jong ka organization ke hasway ka ban sayo ya ka ban pensngeu ya ki kendon jong ka seng ka ban labu kabali kong nga swa nga kuwa ban pensngeu ti ya ka ka ba ka jingtmu ka ba kum ka seng ibu haban iseng ya ka ka River Owner and Fisherman Organization Winyas nga pa ilong ko ba si Kongtli di benta di ba nilabu kung kita ka men kita jingtmu jong ikum ka seng kabali kong kalong ban pene pensa ya ka internet kiwa ha jingbun gidok ha ban pedon kam yaki ha kerkom kabadai ban penio ya ka mensium tinga trelang jong kinong song sunong kane ka dong pagkathan jongi kabenta ka ba ban penio ya ka tinga supu jingmut ban ka jingelong ka wai ha pedeng kinong song sunong ban yere persya ya ka jing persniu ya ki doum ki dowa kabenta ka balai ban no seniang da ki jing yarap sya ki badon kam jing yarap ha ki bor badon kam kabasaw ban khaw kilat ban kentiu ya ki yok kam yok jam da ka pinlanti ya ki kun samra jungi lengba ki training ki baper kabasan ban yada ban kusyan ya ka hok jong ki member ban ki dong song sunong ne ki no ki jing pensniu ne ki no ki jing pensniu ne ki jing pen mensaw kaban riu ban wen ki jing sadin ha ki jing tip ban ay kijing pentip ya kilat kijing mentoy kaban ila ban yo la kalong na ki blok le na ki skim surkar ki baper kaban nyo ban ay kijing hikai ay ya ki briu sempang kijing sniu jong kijing dikiat hagi kam khalai kijing drop bat ki wei kijing mlin ki basniu kabapra ban belong ya ki training baper ban kentiu ya kayo kam kayo jam kabakendan ban kentiu ya kasengkam sengjam kum ki sujan ki thanjan ki jingri ki rat karyang bat kiwei kabasipo ban pelong ya ki seminar ki workshop dan ki awareness program haki phang baper ban kentiu ya kayo kakot ban kentiu ya kabha kamiat haboro ki benta ki kendon ke bagi labu kenang ba kun ki pa ngin snofu ha ka banin kong ka bakun kaseng na du bang isdang ban seng ya kanay ka River and Owner and Fisherman Organization gilaburo ya ki kato kat ni ki kendon kanay wala pede ka bagi ibu ya ki kendon ru kandang don ka jingkela kumbangan sa persay ya kanay ka por ka bamenta kanay kini ki kendon ke bagi depo lupa kabalingkong kolong ngin sya syu badang siyagbom hasilun ter kawa bat pot sela kabaa ngin sya syu bantong dokha da kabaay ya kidaway kenja daway bi kum kitutya ki bleaching powder lani gino ki kenja daway peniap dokha kum juru ban peniap ya kidokha da kabaay koren hapoum kabalay na kapita kinong kawangja ne kinong beredja ila sya yaki ban kawangja tanghau benai Jun Julai bat Agos tang kini benai ki baheum keba ikum keseng isa ya kinong kawangja palat nang ta nginom sya su kamusaw na kapita baru kita jaka ki badon ikiwa la sya bagin tong dokha dakija tang ar benai kata kalong ha January bat February
tangba da leleng ru ngin om sya bakit pendon kam da ki wepat ki kenja dawai kaban riu o kabasan na kabenta kinong kwai ba jumlin ban kwai nar ngin om sya syu dadu wa so na lang hadu raimuno namar kane kabujing ma ya kinong lekai ni kinong leksum ha kini giwa kaban riu na kabenta baro kinong kwai ngilekren setu jing mudo bat kitrai jaka pansa kelut ya baro kinong kwai tangba kum kinong kwai ngidei ban burom lang ya kitrai jaka kabanyo ladalap nang ni sakamat ya kibayle persya ngin kem bat sim bisa bat pecito meru kat kum kaan kini gidei ki gendon ya kabakum keseng ngiladap banbu te kumbang along ba hakajing sisa kum keseng abang ya perkat abang iseng ya kene keseng ngadungi ngiladon ya kajing ikut banong ba ai lalu ya kita jaka ya kabakin yo bantong ya kidokha kijoki na kiwa kijoki henrai tang hajin katuk ni po hadin bagladap panseng ya kene keseng gilayo ru saya kawe ke order kabawan na po ka district jong Deputy Commissioner Southwest Kasihil District kakakalong kumle ngan pule ya kani ka city ngan sayo ay kaban batay laju yo skew ya ka o kan ngan oswa ko order on the section 163 BNSS laju yo skew ya ka jingut ya kipat ba kidon kibri ko betul kam ya kidawai bi kibom man priyak ya kikerja ba im hapo kum kidokha ne ban penhabja ai dawai tutia tengsong bat kiwe kirukom syok ya kidowa ha kiwa dut kibadon hapo jong ka Southwest Kasihil District kani kawan ra ya kajing pendujat ya kajing thau kibaim ha kiwa ka penlong ru ya kajing ma ya kajing kot jikia jong kipat ba babun ban panlong kakam kebabean nama kata kat kum kaan kabor bala penkup hanga hapo ka kendon ai section Sispa Negeri Pulai BNSS nga iba lab yang mahat daryang MCS in charge district magistrate Southwest Kasihil District nga penbenapad ba balakang batmana tinge ban pendon kam dawai bi jing siat bom ne ban penhabja ai dawai kutia tengsong bat kiwe kijadokha ne kijatian ban priap ya kidoum doa kiba hapo ke Southwest Kasihil District kum kibor badipet hakisnong kithau na kerpat balada pilap nitip yano bale ya kitiki jatkam kumbala kedewaneng ngeuha ban petip kloy sa kane ka office bat in pensitom yaki kat kum kaan kani ka hukum kan trikam mador nadu ka afusan trik april haja afusan dat hadu banda pelbena datum wepat